ukli nong penia jongka Hyundai Motor Group uin sung chung dang shen ulai kendo yu menteri rangba du jongkari Narendra Modi hanongba New Delhi. Menteri ketenat platingka jongkari ka Nirmala Sitharaman kalakan tuya ka World Bank banya snok tilang bakiri ka perthai ha ka ban itho i kam ki bakham kong san na ka ba pensyong nongrim halo ka jingyo lum jingtep ki jingpet banya par ki jing trai kat kum ka jingtem da ka ba penle jingmut ha ka ban penmi kam penmi jam ka jing penya dei ki sap ki phang ba ka jing penne pensa i ki nong trai Kadorbar ba Urban Mobility India Conference ba exhibition ka ba khanyo kan sedang Mahatma Mandir hanong ba Gandhi Nagar Mynta kasngi ka eryong erngit ka bajor balaja kerteng dana kalalen shop ha bihitar kanika ba dhamra ki bade kishnong khapduriaw ka jilla Odisha ha ka ba ka jingjor kal air ka longshi spa arpho kilometer shikenta ha ka poshiteng senya hanen kasngi Chief Justice Jongkari India Justice D.Y. Chandrachud ula ong bahagini kinyo pusan snam baladam kaying bishar ka bahakli do Jongkari kala long sya kaying bishar jongkipat ba